ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, ha ka khatlai tarik ukala lingkot arajar arphuwei hapo ka jingalam jong u Chief Executive Member uba Tito Starwell Khan kala yakendo kerpangnya u Menteri Rangba jong ka Sarkar Jilna u Konrad Kongkel Sangma ban pan Jingpynshai halor ka Jing Sahkut jong ka Pisa balamang lingba ka Tide Dran na ka 15 Finance Commission ha ka jingya kren bergilar pathai khubor uba Khan ulayathu ba u Menteri Rangba ula pentip ba Sahkut ya ka jingalang jong ki lai tali ki Autonomous District Council bat kentubru ya Mission Director jong ka Jal Jivan Mission na ka benta banya theriatai halor ka jinge ka balami na ka daw ka Jing Sahkut jong ka ni ka Pisa baki Autonomous District Council ki day ban yo ya ka balamang lingba ka Ministry of Jal Shakti te gawin na ki kam ke bangi kren kalong halor ka jing kumbalami hakilat pathai kubor ba kajing bat yang ke Sarkar Jela ya ketu ke Pisa ka bangi ong ka tight scheme ka bangi yo na ka po ka 15 Finance Commission te ngilayo banya keren bah lo kini kaum la pensyai ngi bah ka jing sya na ka liang Sarkar kam dei ka baka kwa ban bat ya ketu ke Pisa ka dei hi ka hok jong ka District Council ten re ka don tang kediat ka technical problem tu namar ka ni ke Pisa kumbala mention ha ka recommendation jong ka 15 Finance Commission ka 15 Finance Commission ru kalong ba day ban pentrikam na kabanta ka water and sanitation program kamut ke drinking water program te ya kani ka Pisa la means lengba ka tu ka bangi ong ka ministry jong ka jal shakti Ministry of Jal Shakti te kani ka Pisa kawan lang bat kani ka jal jiba mission te na takadaw kadon kandiat technical problem tu bat mentau dang sik ya ka clarification na ka ministry ba kin ai ka clarification halo ka bedai ba kata ka bisa ka bedai ba kani ka mission la kin la ne em man pelaj syaka district council la di syaki local rural bodies kumbala recommend ka 15 ka Finance Commission namar haka tu ka haka ni ka recommendation haka ni ka recommendation joko 15 Finance Commission ru kadon ka we ka close mo ka ba hang ni ka ong any other condition which Ministry of Jal Shakti may deem fit in connection with the stated objective of the Tide Grant te halo ita kan kadon ka jing handiat te ya ini bentan nak kalian ka jungi ngila pressure be yo siam ngiong bagani ka Pisa ka bla kabla mang na kabenta ka District Council day ban ailat be ya ka District Council ban pentrikam dia ka tayo ka banwan kan sadon ka joint meeting hapdeng jungi ka District Council bat mission director jong ka ni ka JJM mission bat kumju ru bat ka finance department kenang ba ngini sort out ni program tawon nakaliang sim mistawla ai ka assurance ba longkat balong hi ngin find ki ways and means berokai bagani pisai ko malamang ni District Council yo hiban penerkam daka Islam ki beladap kini ki kimdan kita tight scheme kimdan kita ki on tight scheme kawan baik kegeran ka balong simple baik kegeran ka penerkam rei tang menta ka kenti ka 15 Finance Commission kadon gini ki condition ki ba fair na ki we parties dan ki beladap na takadaw ngim dei ban so lengo ba kadon ka dikajing telah namar ka dika 15 Finance Commission ni kaba penkelai ki close ni ya ki guidelines ki jongka ba nak kalian jo udang sik ya ka clarification ting ini up ya kata dia adu mentahi ya kan ka Pisa ka kadang don hibat ka state government dang don ba ka treasury jo ka state government empat divert ya ka sanu dulu in saya keren kata meeting namarkan kat kum ka guidelines ka Finance Commission ru kalong ba kediban release ya ka Pisa po ka sangi la da kemla ban release ki haban siu ba ka total kadai khandai huwe ya barok ki District Council senang ni pada kin samang kat kum ke jing gun brio nang ba la ka jong District Council
ka nak kani kata gran la pumno ngiyo arpo kulun